Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka 4 tarik u bnai Jylliew 2022, ka Sohkhmi Youth Welfare Organization ka la rakhe ïa ka sngi pynneh mariang lane ka World Environment Day da kaba thung ïa ki tynrai dieng bad ki tynrai syntiew ba bun jait bun rukom ha shilynter jong ka lynti hapoh kane ka shnong. Ha kane ka jingïathung dieng la wan ban ïashim bynta lang ruh da ki khynnah jong ka skul Sohkhmi Government Lower Primary School, ki samla kynthei bad shynrang, bad la wan ruh ban ïashim bynta lang da ki riew tymmen jong kane ka shnong ba kynthup ïa i Meirat Thri Syngai, iba la don 82 snem ka rta, i Parat Myntoi Kshiar, 76 snem ka rta, nalor kiwei kiwei pat kiba la palat ïa ka 60 snem ka rta, ba kynthup ïa i Kong Planti Syngai, Kong Pris Khongjoh, Rangbah Kohinoor Khongnian bad kiwei kiwei pat. Ïa kane ka program la pynïaid da u Bah Josh Leroy Lyngdoh, uba dei u president jong kane ka seng. Ka long kawei ka kabu kaba ngi baroh mynta ngi ïoh ban ïasngewthuh, hynrei lehse baroh shi katta ngi ong balei thung dieng, leh ïa u dieng, leh ïa u dieng. Hynrei ngim tip kaei ka jingmyntoi ba ngi ïoh ïa u dieng. Hynrei halor kata ka nongrim ba kito ki dieng ki pynmih oxygen, ngi pynmih kata ka oxygen pynmih ba ki, kaba ïa kane carbon dioxide kaba ngi pynmih lyngba ka jingpynhiar mynsiem jong ngi, lyngba kine ki jingmih na kita ki tdem ki pynmih na kine ki jingthung kine ki dieng ki bam kine ki carbon dioxide. Da kaba pynmih pat ïa ka oxygen, ka long ka jingpynmih markylliang. Kata ka long halor kata ka nongrim, kata ka UNO ka pynlong ïa kata ka sngi ka 5 tarik u Jylliew, ka sngi kaba ngi dei ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong kine ki jingthung jingpyrkhat. Te to ha jingshisha ka World Environment Day katkum ka calendar ka dei lashai ka sngi, ka 5 tarik u Jylliew 2022. Hynrei namar ka jingïatyngkhuh bad ka sngi Sunday, kumta ka seng SYWO nga tharai ka shim ïa kane ka sngi kum ka advance, ngi ong mo, ka advance Environment Day. Te hynrei ngi shim beit kane ruh ka jingcelebrate jong ngi kane ka dei hi na bynta ka lashai. Ai khublei kyrkhu ïa phi, ne la ha ka kam shimet, ne la ha ka imlang sahlang, ne ha ka jingim jong phi, ba phin long kiba bit ba biang, phi dang ïoh ka jingstad kiba dang kham shemphang shuh shuh bad ïa kane kaba phi la leh mynta. Te khublei ïa phi paidbah ruh, don bok phi ruh paidbah, ïa im balei, ïa im suk im saiñ, ïa don ka jingtylli shi shnong shi thaw, wat ju sngap ïa kino kino ki bor kiba lah ban pynthut ïa ka jingïeit, ka jingtylli jong phi. Hynrei ïa long beit kawei ka buit, ïa long kawei ka bor, khnang ba ka burom ka long hi ïa ka shnong Sohkhmi.